Kari kasi cungi kadon bun jat ki ai ke ba pla ki ba kamariang ke ju penlong hi daladi bat ki ba bun pha ki ba ngiu I kam tam utai mau jembuin ha mau sendram nang ta ki lom ki wa ki ba itenat bat hang ne ngini pe menta uni umau udei badan hak sinong lai mau stiang yang bei biston dan ne uta umau khelung Lanang ipa na jingangi ibi tek ikum kadur jong khulung. Bat bon kid khar ki yatu ban wan cheng ne jaka. Bat haba ki khar ki wan ngam tep na ga igadaw ki jus ngo tanat ban le bu pisah uni umau. Ban ngine pe ini video sam uni umau khulung. Ngobai jukhat